Syatalain laki laka ki menteri ka sorkar MDA hadin ka jingbom donar kat menteri rang ba ka jela ukorat ke sangma kublaya phi ki parlok ki bistrat bat sngap ya ka video ha ka channel kan nongtho kubor ka pau pha ka pratisya mukim kala penpau lingba ki social media ha ka bakalaong menin bom don uchip minister konrad sangma syatalain laki laka ki menteri ka sorkar MDA bomla ban ai ka jubab ka babiang halor ki jingkli ba e bat batasam jong ka leng persya kane ka kedeu bo uba korat ke sangma ulapen kre bha yala de shua ka assembly bat ujubab lot ya ki jingkli baro wat ki to ki badai jong ki we pat ki department root kadba ki menteri khasipnar jongi pat ki babat ya ki kirdan deputy chief minister kimla satia ban jubab ya ki jingkli khamtam ki badai bat ka budget ya ka ba uba korat ula de ban spell and that Shushu kalong hakapor badang long chief minister u Dr. Mukul Sangmaru uhab ban yang bat ban jubab lem yaki jingkli jongki minister jongki weipat ki department kala penkuru da kabaka ong habakumta enong basadin ki garone sabe ki khasi penarne ya perkhat baraihi mapi ko pajba bastat penkut ka pratisya mukim te parlok saya perkhat baraihi mapi kumba ong ka pratisya mukim lengba ka comments jongpi hakane ka video te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila sengautu ngin sa kendu hakwai pat ka video kublai shibun